Ngim ap haduh ba ka sorkar kan da khot. Hynrei na ka liang ka jong ngi kum ka party hi ngi la rai ba ngin sa ai ka jingthoh sha ka sorkar ban kyntu ïa ka sorkar ba kan pynstet ïa kane ka jingtreikam jong ka expert committee khnang ba lah ban pynbeit noh ïa kane ka kam kaba sahteng kaba ngi la dawa. Ngi la kren wat hapoh assembly ba kumba ka long hi, haba ngi ïakhih ïa kane ka reservation policy, ka mut ba ngi shu pynleit jingmut tang ïa ka kam sorkar. Te hynrei ka dei ka policy jong ka sorkar, na kata daw ka shong ha ka education policy jong ka sorkar kumno ban pynsngewthuh ha ki briew ki jong ngi, ban pynrung ha ki briew ki jong ngi ïa kane ka mynsiem ban ym dei ban lehraiñ ïa ka kam. Bad ruh ban diversify mo ïa kita ki talents ha ka khep kaba ngi la donkam ban diversify ki talents khnang ba ki briew ki jong ngi, samla jong ngi kin ïoh ban pyntbit ïa ki talent kiba ki don. Bad ba lah ban export ïa kita ki talent jong ngi wat shabar. Kaba mut ba ka rukom thaw kam thaw jam kam dei ïa tang ka kam sorkar, kam dei ïa tang ka white collar job kaba ngi ong mo ha ka ktien phareng. Te hynrei ki dei ruh kiwei kiwei ki kam kiba lah ban ai ka jingmih kaba khraw, ka kamai kaba khlaiñ. Lada ngi lah ban build ïa ki talent jong ngi, ngi lah ban export ïa ki talent, bad ngi lah ban pynshlur ïa ki khynnah ki jong ngi. Kam dei tang ba kin ïoh ïa ka kam kaba biang, kan don ruh kata ka job satisfaction phi, ka job satisfaction lane ka jingsngewhun ha ka kam ba ngi trei. Te kata ka dei ka bynta ba ka sorkar kan hap ban peit, bad ngi la rah ïa kane, ngi la ïakren bad ngin dang ïakren hi na ka por sha ka por. Lehse nga la ong ïa phi, kane ka dei ka jingshah thngan kaba ar ka jong nga. Bad ha ki ar tylli ki jingshah thngan jong nga ki long kiba jop. Ha kaba nyngkong, ha ka por ba nga dang long, nga dang don ha ka seng FKJGP. Bad kane ka dei kum u MLA. Te bad lehse ki don shibun ki jingïakhih kiba ngi ïakhih, kiba don ïa ki soh jong ka jingjop, ngim lah ban ong ba baroh ki jingïakhih. Hynrei kane ka long ka jingjop kaba khraw, kaba lehse ngi jop ïa ka issue kaba la ïakhih bun sien mo da ki seng bhalang ha ki snem kiba mynshuwa, bad kaba la pynlong mat ruh ha ki mat jingkular jong ki political parties, ki seng saiñ pyrthei. Hynrei kiba shu kut noh tang ha kita ki jingpynpaw jong ki ba ki la buh ïa ka kum ka mat. Hynrei ki bym treh pat ban kren, kiba buh ki daw kiba khlaiñ pat ban ïakren ban pynïaid ïa ka kam shakhmat. Ngam i ban don ka jingeh, kam don ka jingruit ka jingruat lymda ngi khlaiñ hi na ka liang ka jong ngi. Bad lymda don kita ki briew kiba pynsngewthuh bakla. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta u paidbah ruh u la ïa kot bor hi ha ka jingstad ka jingshemphang. U paidbah ruh u la dei u paidbah uba pynshong nongrim lane uba long analytical ba ngi lah ban ong ha ka ktien phareng. Te ngam i ba kan don kano kano ka jingartatien ba ngi lah ban weng ïa kane ka jingeh. Ym dei kum ha ki snem kiba mynshuwa kiba u paidbah um pat kot ka bor ban pynshong nongrim, um pat long analytical, u dang shu ngeit ha ka hamsaia, teng teng ka jingïakhih ka tlot noh. Hynrei kane ka jingïakhih ka jong ngi ka nang khlaiñ ka ba nang mih ki sngi, bad ngan ym i ba kan don ka jingartatien ba ngi lah ban jop ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi.